Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but shispa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number. Ke Executive Member John Khasi Hills Autonomous District Council katau ba Powell Soklet bupet Jekatnat Land Development Information and Technology kumjuru ba Winston Tony Lingdo bupet Jagat Trade Enforcement ba dek revenue collection klepen pa ko jeng skolingo bagi board penyak district John Keriboy klaliat dan board da ka blade khangdam ke kerdap krong khajana jang district council kemudian hakashnong dihar kini ki arngut ki em kilong bagi babat ya ke kam krong khajana dihar degi blai board ke district council bagi dan ku work order ke babiang nang tagi dan ru ikut no objection certificate na ka bosnong klepen tip ru syaki pulit da ko besuk lang ya ke work order bagi yo deklam kono ke jing pentip syaki district council ki board district klai khang penban lakum bakade ke kerdap bian Uba Powell Soklet Roang bagani ke jingle jang ke board district Keriboy ki de jingle klam akor but hadu benda ke district council kan up bagi board district in pentip syaka council daga jing tho ya bakim shim nalia kumta shuwa ne hadir bakila khangdam ni pawai tang sokhya ka beri ban ka tu ka jing khang sendat na ka dang jong ka bosun sha jong Keriboy district maran ngi pet makat kum ki article sende ki a jong ka schedule ka ai board ni ka district council mangin lum ki khajana mo na kalong na ka tree la kalong na ki animals but ki de kam ni ka wangi ka sungi shu lum be ai kan ban ba kono ne ka de ka pradan ba ai board na ka schedule ti ka jingbo et ka kadam tu ka dan ka jong na rem tu ki ba lum khajana tu ki ba ayo board ni ka liang ka district council la ka liang jong am jong revenue la ai ka work order but kitu ki kenhuan ki balong tur ki dei ki ba layo NUC na kalian do kasnom lalu kataru kam dei bangi sulum ha badum na habari lengira snada ka ye bakla dan ru ka signboard ka bratho sign to ki HDC bat abangi lumut ko ka khajanaru ni dei gira ada kerset no ada kerset de kam dei ka bangi sula dan board lagi pen pau susi mana kalian do board district I kumbaka kenyangi mo yung kumbaka kenyangi ka disokser bengilong tangkum kita ki NGO dan ngidi kita ki gunda ki kang ki besuyeng su dawa pisa kan balap kan masyam dan deke ke papang tu kolong ke pau sai ni la le da kalenti ke baik kan ti ke buku ka besai dan ngi sulung pat kam kono ko ke jing tho kam ko kono kan dotes bikin aisha ni bo ni plih khasan dai ni khasan khan riu la khang no tingi pen pau ke sulung ka la dai dei bakana kata ka bangi sulum ka lenti ke bendai kum ta ka bor jong sarkar ni di ka bor ka elected body ka council leban ai de ke notice ka chingi mo ni don kam kata ka jinga trailang de mangilong taki kanhuan ki bangi su dawa pisa te ni question ru ya ka bor secara ka river district ka I ka bar le pat di jungnum khajana ka babi anya thrai phi baro phi ye kini ki pra ki pradap ka don ka jungnum khajana ne ki kali ke CR kum ta shanu ka ja ki UDC jo ka river district bakani kar kom le argi bakalong khama kor kam judon kar kom jongi ki jabe khosi mo ni ha bagi don kinu ki bale bakla ki bal angin ai la ka jeng tho ni dia kan ti ka badai ni dia kran rahmat I kum bakan di kar kom le jonga district division dari boy I kum bakawan ra kar kom sensar ti chapori thorte ni yang ni ka district le bakla ki ma de bakla ki song ni ai ka jeng tho ni khot ni penstu dan dari kalong khama kor adu kata-kata kalong insult adu kata-kata ni ka board ka district council te ni sokhya halor kane te nakam ta ka jing shai kan khana baki pai bakin shai ki boy kala kali balai kata ka district council ka padiang kita ki khardop ten rai ni PPOE ban nanu kini kisnam ki bradap ki don ki jakalum khanya joga district council kelang-kelang ki jaka ki bahaba po urusan joga district council ga jongi kam simla don ke jingle ke bakum kan ni kan san balai andala yalam da ka CVP ha ka ba ha ka isi pat kami kan san ke bakum kan ni te khanang ba pinya sai bat ki pai ba kan sai yang kelang ni iam juga revenue en patai kan bai Na kalian ke jongaru pumi em mencha jong ka trade revenue kani ka giat ke basha khang ga dei ka jong ka trade di
nakaliang ka jongiru nakaliang ka office ru ngimsim na le kanu ka kam ka bolong pi ai ida ai itu i brio i bio itu kam ru ka work order but ha ka sngi ka ba i pli ha khatsan tarik i shwa kata ila yo ka NOC ka biam na ka snong ila ai ru ka copy hadin bengi ai ka work order i da ka tu ka ju ka work order ila xerox tu ka work order ila ai ka wi ka copy show SP office na ni show officer in charge the but ha ka ju ko por ka district commissioner city DC city Henry hadin ba kila dap ai gitu ki kot kisla kham tam ha po ka office jong new DC hang the ki kham ong ki snap be ti maki pade namar ba kila ayo ka work order la shi banai tam shwa ba kin pli ti ki snow thu ba kim long shu ban pen slam ya kata ka jing krong ga jong ki ti kila le ha khat santarik bat kila krong bat ka ba khampla shu ka long ba khat santarik na kaliang jong ki pulit ru ki escort ki ai security ban krong ya ka to gi di pinda i mo pila i ki media report sebu per ba ka jing krong jong ki bayo ka order ru ki kham krong anu long bi an kinda ai da ka receipt hi kat kun ko report bangarong ayo i ko mi am charge ngai i ba ka receipt ka don ti kila bot thik ya ka kondon ka bangi na kaliang jong ka district council ni la pha ling ba ki officer jong yang ni ti ka ba lungo kum ba ila panchai i ba pol so khlet ndo men ya ka long ba balai kim ai ni ta ka jing tho nga hadu manta ngadang ap ka jing tho na ka district administration nang thina po ri boy ti halor ka jing tho ka bakin sa ai tingin se juba ka lenti ka badai ti tani tai khniat i jing panchai khanang ba ki pai ba ki ba pe ki khubor ki bami bat nang ni shakhmat ru kin smu thu ba nakaliang jong ka isi ka jongi bat kam nakaliang jong kini ki gates nakal de ka revenue na nakade na ka trade ru bangim num le no kam ka ba bakla kani ka gate ka bangi ain ti po om di haru kala don nadu mishwa kala don ka list ka jonga but kino ki gate ki bom don ka list ngam ai ta ki gate namar ba kila don ki baka lawan banchu ya keren ba nga ba nila ban set ki gate sang tang em ki bom don ka list ngim la ban ai ni ai be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don ka list ka bala judon nadu mishwa ki gate ya kita hai ki gate ngi ai ti kam don kanu ka bangi le bi an ni bangi le don bor na ka liang ni ka district council ni ka EC ka batmai ni kam nim shim na khat tender ni khat ka application internal application hang ni po ka district office internal application internal hang ni ngi bu ki public notice hang ni po ka office ko jongi ti katai ka dei ka bangi jule na baro sikat tu ka na ki ki isi ki barim ru ngi jule e katai but ngi ru ngi bu dai itai i jing penya barla penya ka office ken ngi bu da ka public notice hang ni po office but nang ni shakhmat ru ni hap up ya ka feedback la kala ade namar kidan ki gates ki blai dan ko ka kut yesu ngidang up ya ka judgment jung ka kut ai ka baki betha ini nang ni shakmat ngin le ni kloi bangin ni trelang bat no ru apa ide bat ka district administration lu ni kloi ben trelang nei kum bla pan shai ba pol soklet men ka dei ba long lada ka district administration ka shem ba kini kilong illegal hakmat jung ki kini man ai ringi de ka jung thok nang bangi rungi yo men tre lang le nim sim lawan hang ni bangin pen khenya ka no ai andre ka shudei be tang ba ngia kwa bangin ya bu renti ya ke ka pala judon ka district council borosh ka tu ban ngi kwa ban le ye kinu ki kam ha ba sha ya boyo di ba pendap lang ding do ila yo ka NOC ru shwabin penyang ni ga gate ang thiru kila don ki kot kisla ki bila pha shangai yong ba ila yo ka NOC no snong ru ti naka NOC bi yo naka snong ila su lang mat ka work order ila ai ko copy siapa SP office ti ila ai ko copy siapa DC ti ndai ko mangalong pinudok menne ba nakaliang jong DC ti hadin bila yo ya kata ka city na kini ki ba yo ini ko work order ru kimsim na juba panu kimsim na ong long na ban krong ni mlong ban krong ru ti ki bu pli ha ba ki ayo ko ba do ban pen trekam no ka kam ti kilai sedang no ka kam sha ke dei tak nanda ha tu basngi ha khan ru tarik ma gi pli ha san tarik ba dei tam ha tu basngi khan ru tarik ba kin sawan ki district administration ba sa kham ya tu gi chen ge jong phi tengam tep ngam tep dei fi yo ai ta ka allegation handrei kai ka ba bangin ni shailang bangin tep lang ni shulong na tang ni ka wei ba nakita ki khnai ngot ki ba pi ong ba ni la pandu mangi ni kham pandu ni shurikol ko wei ka dei ba nga shukwa ban pentep fi lembaga la ka thai ku bor ka jong phi ba shwa bangin wan chimti mangi ka isi ka ba thamai ni ka isi ka barim
kalau ada renew ki work order jom gitu ki beriu ki berim hadu dan ki bela renew arsnem licenem di nga hadin bangiwan hang ni ke isi ke bertemai ke snow ba kamlong ethical dalile tu shwa ba pinmi ka isi ka berim nang ni kalong se bangin pentemai ki kam arsnem licenem ko mongong bene ko bi kili ba kani ke isi ke bertemai nata kan shim ya ke senjam nang ni syahmat ba kan David Shisnem kanu ko work order kan David Shisnem kenang bangin yo ai bentalang ki kiwi ru bakin ya shim bentalang bakin participate bakin yo lang ya kam aja andai ka isi ka barim ngamtip hakanu ka benta hakanu ka nongrim ka shim ka sinjam ban pentamai sho bakan mi ani ka pentamai do asnem nice ti ka isi ka pentamai din baka wachim ti ka su bakam long ka ba day ti ngi recall no ya ta handrei ndai tak bangi recall ru nginda refund ya kapisa ka chungi ndai bangi le ben ya kilo kidang dai ki paradok per senam chungi ngi refund ya kapisa kila don bang initiate kila wan cho office ban initiate ya ka refund ru kila don la yo dan benang don ka proses mata ti kita ki kendai tili ba pi ong pi ngi recall ya ka file su chungi namar bangi slow ba kam dai ka rukom ba shwa ba kan isi ka berim kan let no kan renew ka ya ka kam license house name ti kata ka dai hangahi ba kani ka isi ka batmai ka slow ba kam long ka pa badai ke kamong ethical ke ti mo ninya ailat ke nang ni syahmat takadaw ngila ekran be takabashay be bakanu kam nang ni takadai ka kam kabidai ka district council kabidai ban ai biki work order na ban ai list ki bri shaba kan dai be she's name subject to renewal Kadi siya ba kini kandangot kilala syakut. Gamdadan information bro kandangot kilet yang syakut hendrai kaptu kat ningot kilalet kidon kibala shimno ya ki su hadin ba kilawan bani kendo ya personally amang apen semua tu ya ki ba ya ke ka ba kile kam dai ka ba dai mo kita adon ba pli ki ya su tu ti kila ya withdraw no ya ki su jongki ka don ka ba ni haban up ya ka court order mata kidang don ki hearings ni syakmat kita ki updates ke ba ni la ban ai play jofi dari details dengan mempat don ki file sebagai bangin ai details ya ka value gidon namar ba kam ka value dengan trikam pemenuhi but kani dadu bangiwan ka isi ka batma yang ni pentikina bet ba kinu ki work order kin David she's name nim num la ban ai arsnem ne license so kan David she's name okay di based on that ni ai ka work order kada don ka agreement kada don ka work order ni ai ki party ki bayo kadi ka list ishim list ya katu ka gate she's name kan kado dengan baklang ada Prapo Hajar she's name ya katu di firi kumba PE hapo ki media reports kibala office mo nginda instruct ki bakin deng do ID nani bakin don da receipt de kumba PE ka receipt ka dan gitu ki bakrong tu kita ai da ka receipt ya gitu ki non tribals markani ka dai ka checking nam ta ki non tribals mau tu gate ka dai na ka trade department ka dai checking in ta ki non tribals tikin the issue hi da ka receipt along transparent everything along transparent di kumba PE ki reports pangilong illegal dai kam dai bolong illegal kita ai da ka receipt but kinda peniyang hiru kaya kakali dai baki obstruct ya hapo ka national highway kita tan ka baile ni dengan ngai film ki reporters fila electo sing situ fila ya ka jaka ka blasna ka blak shai ba pun do mene ka kinda tan ki kali ko baile ki function da obstruct ya kayan juga kali kai tanpa dia haka bakut hi ka sulong no ni ba ni up ya ka jingtho na ka district administration kai ngin sa act upon that ka jingtho na mangi hadu mantangi pat yo kan communication na kalian jong ka district administration ng tinako riboyru ba ni nili akum no ni syahmat na kalian gajungi kum ka isi tingi api kata jungtho ba ngin sa pentip ip nang patai kubor ke ai ka bangi dei ban le nang ni syahmat mo Ministry nei kamu bukan di kali banyak nama kaste government kani kamu nam ta ki tulget ki bathamai tenai kamu la ong ni yam tan kini ni renew bet tanya ka contract jong ki ki brio ki bangili se ka gate te kamdon ke nak bathamai kada kadon ke bathamai ke definitely gele chata kamot maka dadon ro ko working plan tende hadu menta kumang female kini ki exist dem de tang hari boy gidan ma habana hamana ki district ten nakale kaste government ke diban ai ken kata ka jungtho nani ka notice dem ba mang pingi dem den le tam tan kamdon ni la check ka record kamdon mo kamdon kan no record kamumot mangi ni sembek bakini ki kilong legal
ban ngila ban pentrikam yaki kemara pentrikam daki isi ki bedam na duki snam ke baladam kam sumdan banunu ko bathma tin rei ka balangok ngai pimne balai balang masih playing it on the first day itself te kala khangno nga suspect bagan ka jingle jo ka tis ka chana ko ri boy ka don ka ke ba wan nanu nanu ngim tep kata ba ka tu attitude jung tu majis balik khanga ge lu klam kanu kanu jung tho uli khangke la phiti ki pulik kiliban kam yo buri kira ba ka aras waran ni ge ke elected body te kabala Einstein ka constitution ke india lamba ka 6 schedule ni bde kita ki NGO nani kita ki gang bangya chubukit ngida le takal tiga badai I kumbakan di ka district administration ka tri I kumita ki second class citizen na kita ki bri ki bam ya khaman te kat ka office duty sir bhai ka badon ki staff ki babon badon ki department of affair I kin tak jung tho ni te ada question this ana ngi le be an ngin khangi dala de mta kam da ka district bukan kan te nga ngasu I bakan di ka jing le jo ka kalong insult ya ka district council kalong insult ya ka dorbar chnong kadar basnong kala ay no si bangin play ka mot baka district administration kam boram kam khay wat kadar basnong ki ba ay no si ban bu at basnong ka jokki te ngaso bangan padam jor kan dia ka jingle jo ba office DC bhai shaki gwe district kin don ki gate bukin kam chumdan kan ko kam tan dai kansan te kan ka pon kan ka seru ngisa te kam bhai kan ni namar ba ngira check ba kam don kan ko ta ka tingtha ka bakum kata kam balong pi ka na ka ministry ten rai ingek bagi ni ki bagi degi asing tingek ba don aslam ki bangi yule na kapor so kapor ki bal amande du da ka sik schedule ya ki disukun bakin kala ki revenue bag in post tax haluk tu ki tak pe khnang ba kani ka julum khana jungi kabri bangi lum da kam ta junu kadi li la ta ka fund na ka revenue to ka district council bangi si tulop ikin trai bangi penyai ki babun ki kam ka close ka fraja ka sik schedule kala ong ba ki district council ke la ban collect tax ke ba impose ya ki khajana khnang ba kan le ki babun ki kam jaga je council control ru ki babun ki kam na kam ta ka emnak salang da protection ki thau tingil ngo ba na kaleng jong DC ru bhai ule umde ka balang insult but sai sing anong biang kari ka jingle ka ba khlam akor ka jingle ka bam judon hande kari kasi ka jongi kari ka jingle tang sati shari thor ba khen bari wali ka ta basno ilong bakloi bingin ya trailang aka ba ha bashay bike mo mangi shakmat nakaliang jung ka treat kat kum ka list bangayo mga ngidon khatway tali de ki ba operate ki don try tang kumbah nyaw na tali namar wat la ngayo ka list makanaru na kham implement dot ya baro khatway tali ki list kay ngi da pha de ki jong ki staff ban net ka dang lo feasible ne em ngin bu ki ge sang to kay halin ka jing ujo hadi ka jing od jong ki pai ba nong song jong ki ông ba don ki gates pangim don kam shu ban bo tingi kham bo shu tinagi ni ki khatway tali ki gates lai tali ki gates ngi la pando kani ka isi ka thamai mata ni kham bo shu ngin krong di ngin sai pe ye gi ni ki ba dang sa ki gate su ka long feasible na ban bo di la dang yo ka jing tho na sarkar ngin ni trailang bat ki ru ngim dan jing ya te ka shlong no ta ko mga ong na du man nei phi ni wan hang ni bangin kren bangin tray ka kam ha ba shit ba shai pe ta ka long ban bo ngin bo ta kam long ngin weng no tu ka giat ba fi ong fi ba ujori ba hi bengi kham ujori ki giat sha light na constituency jong kadon ka jong kadon atli ki giat ko ka po mo kadon ko po mo khanu kadon ko po mo khanu ko badin po ka treat ka tu ngila pensangi ka tu nama kala pensangi administration ni ka tu nimshim la shim ya kanu senjam bangin sedang yang itu ka giat de ka tu ka giat ni kham pen trikam ya du taru itahi jing percaya ka bidai bat ka jing ogo jong pia ka bidai bi emily jungi ba having stone khatla ka tu ni kampen trek kam du mata long kabang de ban chai kalong bang na kaleng ka isi ngim ta ka kam bu complete kan ke ka batma ki badai bagi isu pen trek kam be ya ki bla don na du mun shua ka bang isu batma kalong tang ya ki bang ailis ma kuat ka jong ki chisnam ti ki video ti don hok ki baken ya tab application kan balang dia mendeng la bu da ka notice and point sebut ka council but ki bun ki tab ki ta ki bayo ki la yo ki la ya kan tiga badai kan cuma don ko bangi le don bongi tu ni da ada ka riset ni bangi su bat jubor ki kalim taban absent ni khamari set ni kada shai bangi da bu da ka ta sai pun ba don kum ka KCDC ten rai ngalang ngo ba na kalang administration rubai ki dan sibon ki jinglom kisah ba bi age bam don ki yeng bam don kisah bot kita pat pek kita teh